Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyongrim. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next-gen Tata Tiago. Dual-tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip-fast 100% watt shakmat bercedian, blind view monitor, bagi-wei. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point riulak. Just wow. Ka Lyngngam Traders Association kalapan kuburam yang ki Samla puli nakadong kathan Lyngngam ha West Castles District ki belapas bah ha ka examen SSLC but HSSLC mentau senam araja pendrio ya ka jingelang pen kuburam la pelong hamadan football jong ka snong umdang ha ka ba UMLA ka motion road constituency badairu menteri ka sarkar jilla uba Methodius Dakhar ulalong kum kongsan ringkat ka jingedan lang USDPO ka motion road u Isaac Marak kum sembut kongsan hagni ka sengi ki don sangut ki Samla puli nakathan ki belayok pediang ya ki Khusnam naka association bat kini ki sangut ki dei ki belapas bah bat yo 100% chaneng hak examen SSLC but HSSLC subject right ki subject chan ki khun ki jongi ba la poi khamsa kama de ki exam ba phila pass ba phiyo ya ka award ko ba manta ka si na so ban ai ka jingero ki khun ki jongi ki ba trestam ba ka jingero kam dei ki khun ki jongi dei na so ban ai ka jingero ka de ya phi ki me ki pa ka jingla jong ki khun ki jongi ka de ka so u de u so jong ka jing trestam ba ka de ka jing minon ba ka jeiru ka jing le jitom ka jong phi ki me ki pa ti ya ki me ki pa ki ba la yo ikini ki khun ki ba pendap ki jing pule ki jong ki ba la chi jing pule ki jong ki na so ban ai ka jing ro ba ka jing burom me phi ba ka jing ki bok ki rubiang ikini ki hap ki baret ki jongi ba kinang kyu chakman ba kinang kyu chaprang ba pinang yo khen yo uswa u ba kham se jirong ba ba kham pranai ha ki sni panwan ba ki por ka jing em ka jing em ka jong phi Kapti namata ihut persen, Prapunyo 0.5%. Prapun Kelvin Mazar. Kapti namata Samla Digital Namata Bukit Peciranya Mazar. Kiba Samla Nanka Ibaday Bantong. Bernihat ne bernihat wat karukom thoru kalaya pher ka bernihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya hendrei ka bernihat ba tho du yupat ka don ha Assam ka we ka nong ba hendrei la phya aliang du put Assam chungki jilla Khusnam hajar prasau ka kai phot ka perthei ka lapinmi ka kerteng ka bernihat ha kamat e hendrei ka khubo ka jingsha bonsin laklet bat omshim la ban pin pau nama ime de la slam de la don hi jaga sanpho kumbangi kinong shong ite bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam himde ban ong ba kal air ka wan be tang na Assam ne tang na Meghalaya kalong hap reng mo ba ka hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border ki karkhana badon hagani ka nong baru ki long ki bala benta hapdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer na pedeng gani 8.5 square kilometer the hab hapo Ripoi district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hab hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam banpin bet ye kamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya state pollution control board kadang pet ngon man la ka por ka CEA QMS continuous ambient air quality monitoring station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange kadero kabajan bahabat ka border Assam tanglai 100 kilometer e ngidon bat ka border Assam kajing per jong kal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi tru dangi pet menta bat ki por ki ba mensua em kala ya per sibun kila terngam ba ka pollution ta kadan ba sisin ba kila don ki factory mo ya tangim la balen re ban ong hadu ba kandak ta hadu kata-kata ko makimi kini dia long ngi tengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an
Menteri Rangba ka Chila ong bokla tho shu Menteri Rangba ka Sam ban thau ye ka joint committee. यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है शांति है रहने के लिए Kal air ka bayat kam sange haupo usam Henry ban ong ba Bernie hat Mikhalia ka de ka nong ba ka ba jabo tam ka penyalam bakla ye kibreo